Ha kaba nyngkong nyngshap eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa nga hapdeng ka miet kaba koit ba khiah. Ha kaba ar nga ai khublei kyrpang ïa ka team Ibu Stone Khongtani lyngba ka Weight Moin Foundation. Khublei shibun babu ïa ka team ka jong phi halor ka debate competition. Bad kumjuh lang ïa baroh ki nongpynïaid ba ïadon bynta lang bad phi, khublei shibun babu. Te kumta kaba lai nga peit ithuh ka kyrteng jong nga ka dei i Bah Riboklang Buphang, nga shong nga sah hapoh ka shnong Mynri. Mynta nga don kumba 25 snem kumta. Te shuwa ba ngan poi sha ka phang ngan kren lyngkot katto katne namar ka por ka lyngkot. Te ngan ïeng na ka motion ha kane ka team ka jong phi babu. Te ka kyntien kaba ong ka thaiñ Liwa jong ngi ka dang sahdien ha kiba bun ki liang. Hooid nga mention ïa kane, nga mynjur ïa kane ba ka thaiñ Liwa jong ngi katkum ba la mait phang kine ki kyntien ka dei shisha, ka dang sahdien shisha mo ha kiba bun ki liang. Te ka point kaba nyngkong ngan kren nyngkong shaphang ka jingkoit jingkhiah. Balei ba ka pynlong ïa nga kum u briew ban kren nyngkong shaphang ka jingkoit jingkhiah? Ka daw hi ka long barabor ba kum ka thaiñ Liwa jong ngi, kum u briew, kum ka jinglong jong ngi, kum u briew man la uwei pa uwei ngi dei ban sngewthuh ba ngi donkam eh ïa ka jingkoit jingkhiah nyngkong nyngshap eh. Nga ju kynmaw ba ka jingkoit jingkhiah hi barabor na ka liang ki riewstad, ki riewshemphang ki ong ba ka jingkoit jingkhiah hi barabor ha ka jingim jong ngi kum u briew ka long ka spah bah mo, kaba ngi ïoh man la ka sngi mo. Ngi donkam ïa kata. Te kum ka thaiñ jong ngi hi hangne ha thaiñ Liwa jong ngi ruh ngi donkam bha ïa kata ka jingkoit jingkhiah. Ngi donkam ban kiew ha ka liang ka jingkoit jingkhiah mo. Ka thaiñ Liwa jong ngi nga i ka donkam eh ïa kata ban ïoh kum ka thaiñ Liwa jong ngi ha man la ki nongshong shnong iwei pa iwei ngi donkam eh ban ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah mo. Hynrei kumba ka long pat mynta nga i pynban ba ka thaiñ Liwa jong ngi ka dang sahdien ha ka liang ka jingkoit jingkhiah. Lehse ngi lah ban ong balei ba ka thaiñ Liwa jong ngi ka dang sahdien ha ka liang ka jingkoit jingkhiah. Ka daw hi barabor ka long ba hangne ha thaiñ Liwa jong ngi ïa kata ka lad jingsumar kaba kham biang kaba kham paka ngim ïoh. Lehse lada ngi leit sha ki jingsumar, lada dei ki jingpang jingshitom kiba kham jur, lehse ki doktor ki lah ban ong te kane ka jingpang ka la jur mo. Ngim lah ban sumar hangne, phi hap ban leit sha sor. Te lada ngi leit sha sor, kat ban poi sha sor, khamtam lei lei lada block ki kali, shiteng ti, shiteng syngkien, kan long kaba ktah ïa u nongpang mo. Te kane hi kein kaba pynlong ïa ka thaiñ Liwa jong ngi ba kan dang sahdien ha ka liang ka jingkoit jingkhiah. Nangta shuh shuh hi katkum ka jingïohi jong nga ba hangne ha thaiñ Liwa jong ngi dang bun na pdeng ki nongshong shnong, dang bun na ki shnong ki bym pat poi kali, bym pat poi surok. Te lada ngi ïaid da ka kjat ruh ka shim jingeh ïa ngi, khamtam haba pang haba shitom, khamtam lada dei ka jingpang shitom kaba la jur, bapli u nongpang um lah ban ïaid hi da ka kjat, hap ban kit ban rah, hap ban kit ban rong da ki briew mo. Te kat ban poi sha jingsumar hap ïaid bun bun kynta ban poi sha ki jingsumar, ban poi sha ba poi kali. Katno ka long kaba shim jingeh haduh katta katta. Lehse kane ka lada dei ka jingpang jingshitom kumba nga ong mynne ba kham jur, ka lah ruh ban ktah wat ïa ka jingim ka jong u nongpang. Nangta ngan poi noh sha ka point kaba ar. Ka point kaba ar shaphang ka roi ka par, ka development, ka ïoh ka kot. Te haba ngi phai shaphang ka roi ka par, ka development, ka ïoh ka kot, hangne ha thaiñ Liwa jong ngi nga i ba ngi dang sahdien mo. Ngi dang sahdien bha mo. Lada ngi kheiñ ïa ka jingdon jong ki briew hangne ha thaiñ Liwa jong ngi, ngi ai nuksa lehse na ka 100%, 10% ki dei kiba la nang la stad, kiba la ïoh kam ïoh jam sorkar, lehse ngi lah ban ong mo. Lane kiba la ïoh ka kam kaba kham heh mo. Dei katba 90% lehse dei ki nongrep, ki nongbylla, kita hi kiba kham bun permanently mo. Te lada bun ki nongrep, lada bun ki nongbylla, Lada na ka liang ka ïew ka hat ka malket kam da ïa beit ïa ryntih, te ka long kaba shyrkhei eh ïa ngi kum ki nongdep, kum ki nongbylla. Lehse ïa ngi kum ki nongkhaïi ruh kumjuh lang mo. Ka long kaba shyrkhei eh. Bad dei ha kum kane kein ka rukom ba ka thaiñ lypa jong ngi kan dang sahdien. Hynrei ngi donkam eh ïa ka malket, ka ïew ka hat kaba kham kyrpang mo. Kaba kham kyrpang, kaba ïaid beit ïaid ryntih, ba kan long ka jingkyrkhu na ka liang ma ngi ki nongdep, na ka liang ma ngi ki nongkhaïi, ki nongdie, ki nongthied, ki nongïew, ki nonghat mo, ki nongdep. Kumta te ter mo. Te ka bynta kaba lai ngan kren shaphang ka jingnang jingstad ka pule puthi. Hooid, haba ngi phai shaphang ka jingnang jingstad ka pule puthi ruh, nga i ba ha kane ka thaiñ lypa jong ngi ngi dang sahdien bha. Lehse ngi lah ban ong balei ba ha kane ka thaiñ lypa jong ngi ngi dang sahdien bha ha ka liang ka pule puthi, ha ka liang ka jingnang jingstad. Ka jing drop out jong ki khynnah skul kata kawei. Ka jingbymlah jong ki kmie ki kpa ban kyrshan skul, ban buh skul, kata kawei kum kata. Nangta lehse ka jingshim jingeh ha ïing ha sem, ki jingeh kiba khia kiba shon, kiba ban kiba shlon ha ïing ha sem, kata ka dei ka daw ba kaba pynlong ïa ka thaiñ lypa jong ngi ba ngin dang sahdien ha ka liang ka pule puthi. Nangta shuh shuh katkum ka jingïohi jong nga, donkam eh hangne ha thaiñ lypa jong ngi ba kan don kata ka kynja institute, ka kynja jingpule, ka kynja college mo, kaba kham shajrong.